Jingmut ban pynphah noh lane ban aiti noh ïa kawei na ki shnong sha ka jylla Assam, kaba ki ong ka Dutia Bazar. Ha kaba ïadei bad ha Ri Bhoi District, na ka liang ka Hima Mylliem kim hun satia ïa kane ka jingïapynbeit, namar ba ha kane ka jingïapynbeit la paw shai ba ka Hima Mylliem kan duh noh ïa ki katto katne ki bynta kiba kongsan eh jong ka Raid Marwet, khamtam kaba kynthup ïa ka Them Marwet, ka Khanapara, ka Maikuli bad ki jaka kiba marjan jong kine ki area ba kin ngat noh sha Assam. Ngi la ïoh ruh ïa ki dorkhas na ki dorbar shnong jong kine ki shnong, jong khamtam na poh Maikuli, na ka dorbar shnong Them Marwet, dorbar shnong Paham Kancho, mo. Nangta kine bun tylli ki shnong kiba la phah ha kine ki dorkhas sha ngi ba kim shu ïahap makna mas kim shu ïahap satia ïa kane ka jingpynbeit. Te hadien ba ngi la ïohsngew ïa kine kiei kiei, ngi la shim ïa ka rai ba ngin thoh sha ka state government na ka liang ka council ban kyrpad ïa ka state government ba kan hap ban review shuwa ïa kane ka MOU tad haduh ban da ïoh lang ïa ka jingmynjur jong ki khlieh nongsynshar. Hadien ba ngi la ïoh katne kine ki jingbym sngew ïahap ïa kane ka rai jong ka sorkar. Kane ka rai jong ngi mynta ka sngi kam mut ban pynthut lane ban pynsuki ïa ka jingthmu jong ka sorkar ha ka jingïadei bad ka jingpynbeit pud. Ngi da angnud ruh na ka liang ka jong ngi ka council na ka por sha ka por, kumba ngi ju ïai ban ba ngi kwah noh ba kan don ka jingïapynbeit pud hapdeng kine ki artylli ki jylla, khnang ba kan don ka jingïashongsuk shongsaiñ ha ki hima ki ïit ki hima ki jong ngi. Te nga ngeit ba ka sorkar kan sngap ïa kane katba ka ministry kam pat pdiang ïa kane ka MOU, ka por ka dang don lehse na ka liang ka state government ban pynbeit ïa ki katto katne tylli ki bynta katkum ka jingpynpaw jong kine ki hima. Ba ngin leh ka long kata, ïa mynta ngin pynpaw ïa kine ki jingsngew kiba ki hima ki pynpaw, ngin pynpaw ïa ka state government, bad nga ngeit ka state government kan sa khot, lehse pynbeit, bad lehse kan sa wad ka jingsuk jingmut. Bad ngan ïathuh ïa phi, ym don kano kano kaba nym poi sha ka agreement, lada ki hima kiba don syndah bad ngi ka district council, bad ba ka district council kaba don syndah bad ki hima, ngi ïa poi ha ka jingsuk jingmut, ym don kano kano jingeh ban poi sha ka agreement. Ngi khot ïa u Syiem hangne, ym dei ba khot hajir, ngi khot ban ïatrei lang. Mynta ki kwah pan ïa ka jingïarap na ngi. Te na kata ka daw ngi donkam ban ïatrei lang bad ki hima, ïa ki seng bhalang, ïa u paidbah, ban ïatrei lang. Ym dei ban wad daw ïano ïano. Ka dei ka kam, kam dei ka kam jong nga, kam dei ka kam jong u Syiem, ka dei ka kam jong ka jaitbynriew, ka dei ka kam jong ki nongshong shnong, ka dei ban don ka jingkitkhlieh la ka hima. Te na kata ka daw ki hima mynta ka sngi ki la shim ïa ka rai ba ki hima kin sih ïa la ki jong ki mawpud mawsaw. Kat kiba la ki hima ki la shim ïa ka rai ba kin pynskhem ïa la u jong u pud u saw. Katba kata ka jingïapynbeit pud jong ki artylli ki jylla ka dang ïaid, ki hima ruh kin sih noh ïa la u jong u pud u saw.